na ka HNYF. Sngewbha ban shim ïa ka bynta jong phi. Nyngkong nyngshah, shuwa ba ngan ai ka jingkren, ka seng HNYF da lei lei kam lah ban pdiang ba kane ka dei kata ka fake ka encounter lane kata ka retaliatory encounter kumba ong u DGP, kumba ong ka sorkar. Nyngkong nyngshah ngim lah ban pdiang ïa kata. Balei ba ngim lah ban pdiang ïa kata? Ka long ha ka daw, lada nga kynmaw dang ha u bnai March, mynba i Bah Shea i wan ban pynskhem ïa ka EC kaba thymmai jong ka HNYF, i ong ïa nga, sngewbha wan shaw na ïing bad wan buh na ïing, namar ngam lah ban ïaid ban ïeng. Bad ngam don kali ba ngan poi sha kata ka jaka nangne hangtei hapoh Jaïaw Shyiap. Te ngim banse kum ka seng, ngi hap ban wan shaw, ngi hap ban leit buh ïa i kumba i la kwah. Bad kata ka jingong jong i ba im don kali ka pynkyndit ïa ngi ba kat i Bah Shea im don kali, hynrei ka pynsngewthuh pat ïa ngi ba im shym la jliah ïa ka mluh jong ka sorkar na kata ka daw, i im kumba i ju im. Hadien ba la jia ïa u Bah Shea, na ka liang u DGP, na ka liang Conrad Sangma, ki la ong, na ka liang u DGP u ong ba u Bah Shea u ïaleh pyrshah ïa ka bor pulit ha ka por kaba ki wan kem na ïing 3 baje mynstep. Hynrei phin wan rung ha ïing jong u briew 3 baje mynstep kum ki nongtuh ki nongshun. Nga ong, lada u Bah Shea u la don ka tiar ha kata ka por, u la dei ban ai da kaba tyngeh sngewbha. U don ka hok ban ïada ïalade lada ka long kumta kumba la kynnoh ki pulit. Hynrei kam long pat kumta, namar ha ka jingïakynduh jong ngi na ka por sha ka por, ngi tip ka long met ka long rynïeng, ka koit ka khiah jong u Bah Shea ka long ha kano ka rukom. Ka jingong jong u Chief Minister ba la bthah ïa ki pulit ban leit kem ïa u Bah Shea, ym ban set ïap. Ngan ong ïa u Conrad Sangma mynta, haba me la sngewthuh ba la fail ka system, balei bym suspend ïa kito ki pulit nyngkong nyngshah? Ka kamram kaba kongsan kaba nyngkong duh jong u CM, haba u la sngewthuh ba kita ki bor treikam jong ka sorkar kim lah ban kohnguh kat ïa u khlieh duh jong ka state, jong ka sorkar. Ka kamram kaba nyngkong ka dei ban suspend shuwa ïa ki, khnang ba kano kano ka inquiry kaba yn buh ruh ka dei ban long kaba khuid kaba suba. Hynrei ïa kata ym shym la leh, la shu kren tam tam eit miaw kumba u dei u Chief Minister uba dap da ki sur kiba thiang. Te kane ka jingleh ïa u Bah Shea ka long kaei kaei ka maïan ba wat la i Bah Shea mynta i la leit sha dwar jong U Blei. Hynrei kum ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi dei ban pynleit jingmut khyndiat ïa ka jingim jong i Bah Shea naduh ba dang samla haduh in da long rangbah, haduh in da khlad na kane ka sla pyrthei. Kata kaba ngi hap ban pynleit jingmut ka dei kane ka 15 tarik August. Ngim lah ban len, ka jingim jong i Bah Shea i dei iba buh jingkylli ïa kane ka 15 tarik August jong ka sngi ïoh laitluid jong ka ri India. Hynrei ka jingbym banse jong ka jaitbynriew mynta kaba ngi hap ban leit on tep ïa i Bah Shea ha 15 tarik August, ka buh jingkylli biang ha nga phi, ka buh jingkylli biang ha ngi ka seng. Namar ki bor synshar kiba leh donbor kin wan bthat jubor ïa ka jingim jong ki mraw ha kano kano ka por. Bad Bah Shea u dei ba ïaleh pyrshah ïa kata ka jingshah teh mraw baroh naduh ba dang samla haduh ynda rangbah haduh ka sngi jong ka jingïap. Ko sorkar, phi dei ban tip kawei, kane ka jingleit on tep jong ngi i Bah Shea ha ka 15 tarik August, ïa kaba baroh shi jingim i Bah Shea i shait buh jingkylli ïa ka jingïadei jong ka jaitbynriew ha kane ka 15 tarik August bad ka sorkar India. Kane ka jingleh ka jong phi kan pynïaid kynmaw ïa ngi ha ki snem ki ban wan ba man la u snem 15 tarik August ka dei, kan dang dei bad ka hap ban dei ka sngi jong ka jingsngewsih, ka sngi jong ka jingjaw ummat, ka sngi jong ka jingwah ïa ki lama ïong. Namar kum ka jaitbynriew ngi duh noh ym tang ïa u kpa jong ka ïing, ym tang ïa ka kur jong ka Thangkhiew, hynrei u Bah Shea u dei u kpa jong ka jaitbynriew nangne shakhmat. I la aiti baroh shi jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad kane ka jingkhlad bad ka jingleh on tep ïa i 15 tarik kan ym pynlehnohei. Kan ym pynlehnohei bad ngi kyrmen ba in poi suk sha dwar jong U Blei. Khlem da pynjrong ïa ki kyntien, ngan shu ong sa tang kawei ba kum ka seng HNYF ruh ngin ym treh ban pdiang ïa kata ka magisterial inquiry. Ki magistrate ki la dei lypa ki briew jong sorkar. Lada ka ong sorkar thoh kaba lieh kin thoh, lada ong thoh kaba ïong kin thoh. Bad ka dei ban ïaid beit da ka judicial inquiry. La bun sien kane ka sorkar Meghalaya ka la leh ïa kine ki kam mafia. La bun sien ka la leh ïa kine ki kam pynjah khlem. Bad dei ban ai jingsneng lyngba ka judicial inquiry khnang ba kan ym mlien shuh ïa kine ki kam mafia ba ka ju leh. Te ka seng ka phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing ki bahasem. Bad ngi hap ban kynmaw ba katkum ka riti ka dustur kane ka jutang jong Khasi ka ong ba da ngim lah ha ka dorbar briew, ka dorbar Blei kan sa bishar ïa kita kiba leh tam, kiba tam ti tam jat ïa ka longmet ka longrynïeng jong i Bah Che. Phi ïa kynnoh ba u Bah Che u donkam, don bynta kata ka jingpynbthei bom. Hynrei ngan ong ïa phi, bthei ïa Khliehriat la dep kem san ngut. Haduh mynta ki dang don hapoh jel. Tang ban ïakynduh ruh ngim ïoh. Bthei ha Laitumkhrah la kem. Bthei ha Star Cement la kem. Balei bym kem ïa u Bah Che pat? Kaei kaba pynlong ïa ka sorkar pat ban shim beit ïa ka rai ban bthat jubor ïa ka jingim jong i Bah Chesterfield Thangkhiew? Kata ka dei kata ka jingkylli kaba ka seng ngi hap ban buh, ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ngi hap ban buh. U DGP uba dei u khlieh jong ka pulit, u dei u briew uba tip aiñ ha. Tang ba u ak ba bieit. Hana u ong ba la don lut ki evidence baroh ban pyni ba u Bah Che u don bynta ha kata ka jingpynbthei bom. La don lut ki evidence baroh. Ka aiñ ka ong. Bad u Chief Minister u ong ba kin dang bun ki jingpynbthei bom. Na kata ka daw hap sa ïap noh i Bah Che. Hynrei ka aiñ ka ong ka don ka preventive detention ha ka aiñ. Ka mut shuwa ban jia kano kano ka jingjia, lah ban kem, lah ban detain ïa ki briew. Ka preventive murder, ka preventive killing kam don ha kano kano ka aiñ jong kano kano ka pyrthei, jong kano kano ka ri ha kane ka pyrthei. Ka preventive murder kam don, ka don ka preventive detention. Bad kat haduh ban la pynshitom ïa u briew da ka jingïap syndon, ki bor jong ka aiñ ki ong, you have to prove beyond doubt. Khlem don shuh kano kano jingartatien, tad hangta phi lah ban pynshitom ïa u briew. Hynrei la shu kren lamler na ka liang u CM, la shu kren lamler na ka liang DGP ba ong ba don full evidence ba u Bah Che u don bynta kata ka jingpynbthei bom. Bad ki la rai ha ki por kiba la leit, lada ka rai ka HNLC ban pynshitom ïano ïano, ki ong ka kangaroo court, kangaroo court kaba shim ïa ka rai ban pynshitom ïa kita ki briew. Hynrei ka jingleh u CM, ka jingleh Home Minister, ka jingleh DGP ka dei ka kangaroo court. Um shym la rah sha ka ïing bishar kaba dei. La shu ïa rai tang ar ngut lai ngut kat ïa ka jingim jong u briew. Tang kine ki kyntien nga la ïakren ïa i para i Bah Che ba kum ka seng ngin ïadon ryngkat bad phi ha ki sngi ki ïa ki ban wan. Kano kano ka lynti kaba phi ïaid na ka bynta ka hok lane ka justice na ka bynta i Bah Che, ha kano kano ka por ba phi donkam, la ha kano kano ka rukom ruh, ka seng ka don ryngkat bad phi bad ka don ryngkat bad ka longïing ka longsem jong i Bah Che. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar.